Khublei ïa phi baroh, te ka kyrteng jong nga ka dei Evangelist Kharsohphra. Te nga shong ha sah, ka shnong jong nga kyrteng Umsohlang, Umsning Umsohlang. Te nga leit skul ha Saint Michael, nga la shong klas 5. Te nga la don ruh 11 snem ka rta. U Heprit Evansius Kharsohphra, uba dei u tyngshop khynnah uba ka jylla baroh kawei ka sngewtynnat bad ïeit bha ïa ka jinglong shalak jong u, bad uba lah ruh ban ong ba u long u khynnah uba balang bha, haba peit ïa ki video jong u, la ka dei hapoh video YouTube, lane ha ki ïing pynmih phlim, lane ki cinema hall. Lah ruh ban ong ba ka jingnang bad ka jingtbit jong une u Heprit Evansius Kharsohphra ka long kaei kaei kaba sngewtynnat bad kaba kyrpang bha, kaba une u khynnah u ïoh ban pdiang ha ka jingim jong u. Haba ïoh ban ïakynduh bad une u Heprit ha kine ki sngi kiba la dep, u long u khynnah uba jar jar bad u bym da kren bha, bad u bym da pariah ïa ki briew kiba um da ithuh. Haba la sdang ban buh ïa ka kamera ha khmat jong u, na ka bynta ban buh ïa ki katto katne ki jingkylli na ka bynta ka jinglum jingtip, u la pyni ïa ka sap jong u ba ha khmat jong ka kamera ha ka por kaba ring dur, u long da kawei ka dur, bad ha ka por kaba ka kamera kam ring dur ïa u, u don pat da kawei ka dur kaba i long jemnud, bad jai jai, bad palei ka dur khmat. Ïa kane kajuh ka bynta, u nongprat lynti ïa une u Heprit u samla Kitrina Nongrum, uba dei uwei na ki nongshna phlim ka Ri Khasi Jaiñtia, u la kubur ïa katei ka jingshisha ba u Evansius Kharsohphra u long u khynnah uba jar jar bad u bym da kren pariah. Nga lah ruh ban ong ba u long pher bha na kiwei. Namar ba balei, um ju long frank, um ju long kren pyllait ïa baroh. Da u ithuh um kren, um kren hi da. Bad sa kawei u kham long dukhi khyndiat. Te ka daw ïa no ïa no ruh um ju kwah ban kren. Lada kiba ithuh u kren, bad lada ki briew kin kren, un kren, hynrei namar u hi um ju sdang da lade. Kata ka dei ka jinglong kaba lehse lo, namar phi sia phin pyrkhat ba, oh, u shalak ba kumto trai lei, i pyrthei ruh un shalak em. Ha pyrthei u dei u briew bym ju kren ïa no ïa no ruh, da peit ïa u ruh u ban shu dem beit shapoh, bym ju kwah kren ïa no ïa no ruh. Da ngam bakla naduh u snem 2018, por ba nga dang don 18 snem. Nga la sdang act tu ki serial Madu VS Pyrsa ha jong Mama Kit. U Heprit Evansius Kharsohphra u la ïathuh ruh ba u don sa lai tylli ki phlim Khasi kiba la ïoh ban shim bynta, kiba la dep lut na dong sha dong, hynrei kiba dang sah sa tang ban pynlait paidbah noh, kiba kynthup ïa ka Pap, ka Juk bad ki Ummat. Ka kamram u kpa ka ïing, tang ban pynbiang ïa ka jingdonkam, kata ka la biang mo? Ban tei ka ïing ka sem kam da dei eh ba ka dei ka doh ka snam jong nga. Hynrei nga lah ban tei ïa ka tang da ka jingïeit. Phi kam ïeit ïa ka spah ba phi kamai ban ïa nga bad ïa i mei ruh. Ngam ju sngew ei ei ka jingbun kynthei jong phi, namar nga la dep ïeit ïa phi. Nga sngew ba ki dak mong ki la khuid phar na ka jingim jong nga. Hynrei ki ummat sngem kiba nga dep ban jaw kim pat thiang haduh mynta. Phi long thik kum i mombati barit ba tbeh jingshai ha ka jaka ba dum. Kata ka dei ka jingim jong phi. Katba ka jingbabe kam pat wan ha ngi, ngin ym sngewthuh ïa la ka jingsarong. Ngam kwah ban die ïa ka longrynïeng ha snieh ka jingbabe. U shynrang uba la biang pura ka rta kum ma phi, nga sngewbha eh ba phin wan ha ka jingim jong nga. Kum phi ngam shim ha kane ka pyrthei. Khyrdop jingïeit phi wan ban tip dei tang ïa phi nga rai ban ïeit. Baroh kiei kiei ki long tang shi aïom. Ta ka daw ngi hap ban im ha man ki aïom. Klet noh ïa nga ba nga dei u lok jong phi. Katne phi leh beiñ ïa nga, kynmaw ba phi hap kit hi ïa ka pop ka sang. Kan khia aïu kata ka pop? Wat da khaw 50 kilo dang bah kai tyrpeng sa kum ita lei. Ki khmat nga khap da jingbabe. Ka pap nga leh ka dei kane. Jingim ban ïoh biang ngam lah. Ivansius, katkum ka jingïohi jong nga, nga lah ban ong, ym dei ba nga pynsarong ïa u. U dei u khynnah uba tbit haduh katta. Kumba phi i ha YouTube, lehse ha ki film, u long shalak katto mo, hynrei um long pat ha ka reality. Te ka long ruh kaba suk bha ban shoot ïa u namar ba u don sap haduh katta katta. Bad ngam ju da donkam than ban batai ïa u kumno ban act bad kumno ban express. Teng teng nga shu batai dei ki kyntien ba kumno u dei ban kren. U Heprit Ivansius mynta u dang don 11 snem ka rta, u leit skul ha Saint Michael Higher Secondary School Umsning, bad u dang shong ha ka klas 5. U dei u khun ba ar na pdeng jong ki hynriew ngut ki shipara, u shong u sah ryngkat bad ki kmie ki kpa jong u ha ka shnong Umsning Umsohlang ha Ri Bhoi District. Ha ïing ha sem pat, kum ki briew kiba sah sha ki shnong kiba kham kyndong, ki im ha ka rep ka riang bad ha ka ri jingri. Bad i kmie jong u pat i trei ha kawei ka dukan die jingbam ha ka sor rit ha Umsning. Lah ban kdew ruh hangne ba ïa u Ivansius Kharsohphra la prat lynti bad la ïalam lynti da u samla Kitrina Nongrum ha ka rynsan YouTube bad kumjuh ruh ha ki film. U Ivansius te u naduh dang re u dakait te u dakait khynnah hi, tang ba long ym da ïoh complain re nane natai mo. Kumtu u tip sngi hi kawei ka liang te nga ïaroh ïa khun la jong. Te bad u jingpule ruh pule bha, u wan shakhmat beit. Da leit skul ruh u leit. Long ngam ïoh na skul ruh ngam ïoh complain re kane katai mo. Ane ngan ong shu kumno, nga te nga ïaroh, nga sngew khlaiñ ïa u khun la jong mo, namar ba nga sngew katba ïohsngew na ki briew ba ong Ivansius ba u act video lane ka film, long nga ïoh jingïaroh beit te na u khun la jong, nga sngew heh ka mynsiem se, nga sngew nga ai nguh ïa U Blei namar ba katne u na ïing jong ngi ym don mano mano ba wan paw shakhmat, ba wan ring video lane ba wan kylli jingkylli ha ïing jong ngi mo. Nga sngew khlaiñ mo kum ka mei. Te ngan ong kumno, ngam nang shuh ban batai mo. Sngewtynnat te dei jong Madu VS Pyrsa hi. Kham sngewtynnat, kham sngewtynnat. Ki video te ngam kynmaw shuh re, ki film te dang kynmaw hi. Ba nyngkong ba nga act film te dei Ijot, kaba ar dei Anna. Te don ki film ki bym pat pynlait re ruh. Ka dei ka Pap, ka Juk, bad Shynkrung, bad ka Kimat. Ryngkat lang bad ngi, katno ngin sa tei ka ïing kaba kmen bad phuh samrkhie. Ma phi, nga sngew ba phi dei khun jong nga. Miss, balei phi kren beit kumta? Phi pynkyndit pynban ïa nga u khynnah bym don kmie. Ngi shu pynkmen jubor ïa lade papa, hynrei ka mynsiem jong nga kam hun. Nga kwah ban ïathuh bad tip shaphang jong i mei. U Ivansius u la don bad nga naduh ka snem 2018. Kum khynnah ha kato ka por nga dang shoot ïa ka film Ijot, nga pyn-act film ïa ka meiduh jong u. Te kum u khynnah u shait don kato ka jingangnud ba kwah ban act film, u shait ïeng beit hapoh jingkhang, u shait kynmaw, u da bat ki kti, u da pyndem ar tylli shapoh, u da ong, "To seh ma Kit pyn-act film lem ïa nga." Te nga ong kum u khynnah te ma, te seh ka don ka jingkwah tyneng ba kwah ban ïohi ba leh kiwei kwah lem. Te ngam don hi kata ka jing, nga ong ba dang, oh, to ngan pyn-act. Te ka don kawei ka sngi kaba nga shu shong ha ïing, nga sngewthait, te nga kynmaw ïa u. Te nga leit sha ïing jong u ban shoot video. Te hynrei mar syn ring video ha ka camera, ka wan kato ka look jong u da kawei pat. Ynda peit kato ka reality ba u long ha kato ka rukom ba um ïakop ban nang bad um ïakop hi de. Te hynrei ynda nga la ong ba ngan shoot pat, ka look jong u ka la wan da kawei. Te naduh kata hi ka por ba nga sdang ban shoot video jong u Madu VS Pyrsa, ba nga thep YouTube ka la ïaid ïew bha. Te haduh kat mynta. Te bad ka jingïohi jong nga ïa ka future hi jong u, lada u don ha kane ka jinglong, un sa dei uba tbit haduh katta na kiwei pat ki nongshim bynta. Haduh mynta, u Heprit Ivansius u dang ïoh bha ïa ka jingïaroh na baroh halor ka jingnang bad ka jingtbit jong u ban act ha ki video kiba mynta ki la don da ki spah tylli ki video kiba u la ïoh ban ïashim bynta, kiba kynthup naduh ki film lyngkot, ki film ai jingsneng, ki film shutia, ki film kiba isynei bad shibun bah kiwei kiwei. Ki bahaïing hasem kiba kynthup naduh u kpa jong u u Bah Teiborlang Nongrum, ka kmie jong u ka Kong Joyty Mary Kharsohphra, bad i mei-ij jong u i Kong Bernadette Kharsohphra, ki la ïathuh ba u long u khynnah uba smat bha ban ïarap kam ha ïing ha sem, bad ki la ong ruh ba haduh mynta hi kim pat ïoh ïa kano kano ka jingujor ba un leh dakait, la ka dei na ki para marjan hapoh shnong lane na ki nonghikai hapoh skul, kaba paw ba u Ivansius Kharsohphra u long u khynnah uba tipsngi. Sha ïarap kam te ntu tong um, tong um dih ni te na lum raman mo hate te long nga sait tiar, sait tiar la sait ma nga te da la wan i mei la sait sait biang namar kam khuid re sait ma nga. Ka long la ti kumno re phi. Na pdeng ki film ba la ïoh shim bynta nga te sngewtynnat ka pap hi te long la sngewkhan phi ïoh lang bad actor Samo ba la pawnam na Ri Jaintia. Te don ruh actress tu i Regina tu ruh la kam la nang ha. Te nga hata ka por long ngam pat nang bha re sngew ïoh ak bad kitu te ani sngewtriem lang sa sha nga ruh. Ka kamram u kpa ka ïing tang ban pynbiang ïa ka jingdonkam, kata ka la biang mo? Ban tei ka ïing ka sem kam da dei eh ba ka dei ka doh ka snam jong nga. Hynrei nga lah ban tei ïa ka tang da ka jingïeit. Phi kam ïeit ïa ka spah ba phi kamai ban ïa nga bad ïa i mei ruh. Ngam ju sngew ei ei ka jingbun kynthei jong phi namar nga la dep ïeit ïa phi. Ba sngew ïoh jingmyntoi hi te por ba leit shooting ïalam beit mo mkit. Da leit shano shano, leit shooting shano shano ïalam lang. Mynshuwa te da ïalam ki long smat rem kali hi phi, long sam prei, prei beit mynshuwa te. Ban ong mynta da leit ïalam shaduh Mumbai, Delhi ïa ruh prei shuh re. Long la ïa phi, la ïa. La mlien. Nga poi shim bynta te dei nyngkong nyngkong ak long khot mo mkit ïa Miduh nga te. Te khot ak ha ka film Ijot. Te nga pat te hata pat ak hi re serial ruh, kitu ki serial Madu Bias Pasar pat ak re. Te mo mkit da wan shooting ïa kata ka film Ijot la wan khot beit na ïing jong ngi, la wan beit hatu wan khot ïa Miduh ngi. Te tang tang la wan tu sia, nga la sngewthuh beit la wan tu sia, la ïeng beit ha jingkhang. La ong beit mo mkit pyn-ak film lang phi ong ïa nga ruh. Te mo mkit beit te ong ki khynnah rit te mo ïoh shu kren kai shu ïa kren kumtu kwah ak lang ba ak Miduh te. Te da ha por ba kut exam nga te hata por kut exam, mar syn kut exam hi mo mkit te wan khot ki ïa nga. Ong ki ba ïa me ak video noh. Te u la kmen ha nga kata por da la kmen ha nga ron. Chalo ta na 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 na. Khot nga shu trok, ong trok Snoop Dogg. Ri ïa ta ka por phi ting sngewkmen la ïoh ak video trok tu la ïaid la ïaid te. Hadien ong mo mkit ak shu da ka film ïa mo, film Ijot. U hata ka por te tang enjoy enjoy. Te nga ai khublei ruh ïa i mo mkit lada khlem ma i ngam ïoh hi re haduh katne, ngam ïoh hi re ban ak video ak film. Te nga ai khublei ruh ïa kito kiba shim bynta lang bad nga ha man ki video. Lada nga ak hi marwei long ki bru kim sngewtynnat re bad ki bru kim sngewtynnat ïa re ban peit ruh. Te nga ai khublei ïa kito kiba don bynta lang bad nga. Lada khlem ma ki ngam nang hi re ban kren kumno ngan kren marwei, kumno ngan jubab marwei. Ngam nang shuh ban batai ïa ka shakhmat ba un long kumno tip ngam tip shuh kein. Mynta te nga ïaroh nga sngew khylliew ha lehse hapdeng ka jinglong samla jong u ïoh kumno ruh kumno ïoh kylla pat ngam nang ban batai ïa kata mo. Ïa kaba hadien. Ïa kaba hadien te ngim lah. Oh, ngim lah ban batai. Jingkyrmen jong nga te nga kyrmen ba un paw shakhmat beit se. Nyngkong eh ngan ai khublei ïa ki Tina Nongrum da khlem don ma i nga ngim ki khun jong ngi kim paw re shakhmat kim ïa paw re ha ka YouTube ha ka film kano kano ruh mo. Te nga ai khublei nyngkong eh ïa i Kirina Nongrum ba i kyrshan ïa ngi ba i thuh i thaw ba long paralok artat long kum ki khun ita. Te nga ai khublei shi hajar nguh ïa i ba kin nang roi nang par nang shna shuh shuh ka film mo. Bad kumba ka long haduh mynta hi, bad kaba ngim lah ruh ban len ba u Evansius Kharsohphra, ba u dei u khynnah uba la lah ban pynïoh ïa ka jingïeit na kiba bun bah lyngba ka jingnang bad ka jingtbit jong u ban shim bynta ha ki video kiba u la dep ak, kiba la dep ban pynlait paidbah hapoh ka rynsan YouTube. Te nga ai khublei ïa phi ki paidbah kiba la ju kyrshan bad ju peit ïa ki video da ki spah tylli ki video kiba nga la act long phi ju kyrshan ïa ki. Bad dei lyngba ki jingkyrshan jong phi nga kiew shaphrang bad nga long haduh katne. Te ki don ruh ki film kiba ngim pat pynmih re, ba ngin sa pynmih, ïa ka pap, ka joke. Te nga ngeit ba phin wan peit ha cinema hall Bijou ynda la release bad ngin sa pyntip sha phi ynda la dei ka tarik ban pyllait. Te nga ai khublei lang ïa i mei i pa, ki hynmen ki para miej. Te long ba shah bad ki phi long da leh khot mom kit ong leh shata leh ak video lang. Shah bad ki phi ai mynsiem long shi don rta ka lad ba shi pynduh jingkyrmen ha nga. Don rta phi kata ka lad. Te ong ki ai mynsiem ïa ki pynshlur ki sa ïa nga. Te mom kit te khot bad ki nga te ong phi nga na mumi ong nga ong ki khie me lei beit katba dang lait por ïa ita. Ka ong ba ka la ïalait samla ar ngut te. Huh, pyrthei mo. Dang dang khynnah la ïalang samla. Ta keiñ haba dei nga u shynrang ruh ka don te kawei ka khynnah kaba wan phah kylli ïa nga. Nga ong ka kynthei lei ka phah kylli mynne ïa nga. Tang ai mut kam pat nang ñiad. Hana ki ïa sngew sarong kito ki khynnah ki ïa ong. O nga ruh nga la ïalang samla. Ta keiñ phi te nai peit de kita mo. Nga te peheh nga la ïohi nuksan ha phi te ngam treh ïalang samla shuh phi. Shu pynkhia kai ka khlieh. Shu dap tang ki jingmut jingpyrkhat suda. Nga te peheh dang lah kaba lei pule kot ei. Jai ynda nga la ïoh kam ïoh jam. Nga shu leit pan beit na ïing kano kaba nga kwah bad nga mon. Kata ngan ïathoh beit. Ka bha keiñ ba phi sngewthuh kumta bad ka jinglong jong phi ruh kan dei kumta. Ta keiñ peheh don bok kan long kumta. Tang ba ni kine ki khynnah 17 18 snem te ki la ïa ngiah ïa ka jingïeit ruh. Ki shu ïa ong beit sngewlait ïa debet. Namar 13 14 snem ki la experience da. Nga kynmaw por mynshuwa ba i ong i mei. 20 snem ruh im pat nang te ban khyllung shñiuh. I shu teh beit. Mynta ta ba la dei ka juk ki la shu ïa kwah i bud tyneng beit. Ki la shu ka tip lut kiei kiei baroh. Dei ba ïalam ka juk keiñ peit ka pyrthei ruh ka jot katne. Ba kata keiñ ba wat u slap ka polio ruh um da hap thikna shuh te mynta. La bun u hap bha ka por tlang. Te haba ka pyrthei ruh ka kylla te wat ka aïom ruh kan kylla lang.